Hang ni kapor mentaru ngidon ya kajing pla ni Amelia Nongbet ngatip boltrai un kerku ya pi kat berfinang sngap ya kaneka jing pla jong kaneka khon ke jong blai ban ngai boltrai un kerku shashkor ba ngai pinyo diang jing kerku ya ro you try kerteng Amelia Pearly Nongbet te ngadi kena Bible school hang ne te mentas ngi ngakwa ban I testimony Shapang ke ibu try ulale hakajing ka jonga hatu ki por menshwa kapor bangadang shong class 9 ngayo e kajing pang tuberculosis ta hatu kapor ngayo kajing pang TB shwai kata ngajar ho be kum to kaweru ka kajing kensting jonga hi longa ong be lele rama tang badala hadin katre ka poi haru put ba kala long kala how jing pang saka TB. Tiang alayo infection hakasadem jonga sapo la infect lut la le ki chest x-rays e baro. Te hatu ka poru ka jingkha jonga tu ki por mo ngadon 45 kgs na 45 ka hiar sha 39 hadu kata. Te ketu ki por kala de ka por blong kor dit hayanga. Hakatu ka por ngam syamla ban le iru nga shuthia bet hajing thia ngam tip breu ngam de tip ithan shu na yeng ki ong mara hospital ru te nga ledir ngam kwa na matu kapor nga long bai ibe je ledi hatmir ka jingyap nga shulong bet jakat baja da jai hayeng bet tambang ngam kwa ban yalam hospital yanga he tu kapor em ka penlong nga ngam de tip breu than shu ki kran ayu hayeng ru ngam sngo tho shu te harian ka taru tang bangan khe bandit sha washroom ru ki haban shu betin yanga ki haban susen ran lang yang hadu kala poi tau put ngam la tang banyat to the next room hapo ka washroom kala poi ru tau put bangam long shu banyat maru yang tang shu nga kelon hadu kata ka jingpang TB ka pen stom yang hadu kata te hadian kata pat ban bam ru ngam la shu ban bam ru ngam la ka dawai ru ngam tip kumno bandi tamba la shu pen thenyan ju bor imami tu ko por mo idang don hangne perthei tama matai da don butrai te hatu ka poru I mami ru bapli I ai bam yang aru bapli ai sulong baspen bam ngam la su tang ban bam ban ngut la su sitom bet mla su nga don jing sitom haru kata ta am kapoi kaput ngam la ban bam kila perkhadu kumno bangandi dawai TB haba ka bam ru ngam la ban bam ti dawai TB ru kumno ngandi te kala pen sitom hai nga tu kapor sulong jubor justi bet te kadon ku kapor nga sujur ho long balong kata ka jing jor ho ru ka pen pang he ka sadam ka jonga ka pen stom haru kata tangam te breu ngathia hajing thia ru hadu hayeng ki susosi bet ki don ru ki blast spirit rumors tu ka por bong ba ka milia kum tamo kanum ko psu bandi school ru kanum la su namara lai sau banai nga thia pang be hajing thia te harian ki ka baja imami jonga tu ka por te nga thia lang bat mami papa te long katuk por badang pang ngathia lang long haka kamera jongki te nga ngathia shne side ipa jongai thia nang nakane ko ka side I mami thia nakajat te hata ka silong hajan ka jing thia jonga shtu ka side basit thia manga shit bu uflas la dang asliang ne nga kwa di sha kum tu te nga shit kindet hi shteng mi dang asliang nga shit tong kum tu te hata ka singa jor ho bet ngayo thia ta manga jor ho bet pat ka ja kum ne ba haka tu ka por imami I shit bu jing dwai long imli bu jing dwai tamalong I dwai bet pat hu try hakapor bi tray kam nganget bi dwai bi hina benta jonga tang ba hatu kapor I dwai na benta jonga ki por peng lai baje lai steng min step te I po yo athia no hatu kapor te hadin the very next day por bakendit ngatngan hapor bangala thangan ngaken mau bangapan kadut kakat uruti ngaken mau kan santa ke bam ngatngan te hadian ngapan ngaso kwa di dot pala tangapan na mami ngong to se amtasi ngong thangan mo ai ka dot ai ka ai ruti ikum tangan di for breakfast te hadian kata apa dia por bi mami ilalong ila kendet te tu ka por ha tu ka por pada em ipet yang yong ni yong khun ujisu 1 minute hapo kajing po asniu imi ya imi I pada ba usong na side ulong kumba surput yang ana terpeng I betang na side yung I be kajing tingsan kajing thaba tambai I be bu kata na po terpeng usurput
Tenadu nang tu pada suki ngasazang la ban bam ngasazang la bandi ki dawai ma dawai tibi di baklan kat no jat su henro nyau jat tu por san spa mg henro spa don por nyau spa plus spa mg ki don be ki dawai tibi bang adi haju ka por tu ka por de ki henro nyau jat te kam de ka bakai da ong bam la ban bam ba ai ngu yu try pada senwan uji su hi pat senwan yu kejat hi uji su yam tu ka por hi ka penlong yang abangan la ban bam ngala ban di dawai nang tu ski ngan saklan ngasala ban yat ngan sala ban kiu ban yat sharum shaneng hayeng ngan sesdang la ban bam ini itai jingta kumta kat bekisat hayeng la sedang la biang ban bam kumaju bam hadin arlai benai ngasalong biang katuka normal life tenga aingu shayu jisu ba ki kamba ulale hatu kapor ladam de buwan jungo yang syam kamut ngam te bila di ngan pois e kadai tang kajing isen e sha jong u te hadin kata pada ka ngang he kum tu to ngale college nga hap ken long hap hakijing pensoi e nga pensosi hayu try hot ngalong ba ken sting te ngalong kumba mo siliang ka kejat long kum ta ken ka himau beli siliang kejat seperti long adwai you try tang balong ngadang don pada kata ka jing songshit baka perthairu namba still utrai pada em da ka jing isn eju uyai sha uyai up kumbo up you kon sarong oria dang ken tu ka por em yela dm ngalong somehow te ngalong kum tahi ngalong ka jing em jonga along enjoy be baka perthai ta ngapan susi ka no you try ru em te tang utrai you betep tamba ka wan ai ngu you try pada uyai up yang aken kumbo ukpau up ilau khon mo te kum tahi ukpau up te yang bangan man phai shu te ka poi ka por em ba ha usnem 2021 ha tu ka por ngalong kumba yo ngamong depression kampat poi su put balong depress ru kata-kata tembak ngalong sosi bet ngasong bet hapo kamera ngasong bet ngayo so ki parlok jonga tu po nga ada masters ki yo kam kila yo jam nga pa de marway long so down bet ngasu so long bet marway bet kum tu po nang long hi baka perthai ha tu ka por ken ka kalong ketik yang abangan song bet kamera marway bangan puli be ikhtin utrai puli be ikhtin trai dia nga puli kam ki apostle nga puli tu ka por kum no bu min sim khoi wan hiar mo hau petros haki sendran kum tu bat tu spa phomut kala khta te nga na du tu ka por em nga sngo long bet ba nga don kam te yu min sim khoi even do nga tip yu min sim khoi tambang ampat sngo thu bha saphang ju tambang om bet nga don kam yu min sim khoi nga dwai bet bat miet bat sngi like nga dwai bet de kum tu long along kala awan te kata kajing start kajing bangan puli khtin ublei te ai ngu you try pa de hatu ka po nga sthu bangala azang change kajing yam wala ka taru pa de nga dang don hi pa de kendiat long bat ong bangadang dang don hi ta kajing ngop jo ka perthai ta ba utrai syam la i pat ulong ubayai sha hadin pa de kata ngala stang ban jan bet sha u kapoi kapor bangawan join bible school ha kapor bangla join bible school tu kapor ha tu kapor ken kawan kata ka ke jing pen kendu maru mensim upen kendu tu kapor ngastho ba ka no ka jing pang upen realize so te ki bangale menshwa utrai tu kapor mo ba uwan ban syam yang tu kapor na do tu kapor pang hadu menta te umju e te yang sisien ru umju e umpat ju e hiru yang re uyai sha uyai upbet te harian kata pada am kawan ka jing pen kendu jung mensim hot ki wan sibun ru haju kapor ru pada usot tan ru ya le ban penram bet yang tamba em ai ngu you try pada ngaru ngadon bet ka mensim bam give up nga ho bet bu try em un pelat te yang ne kita ki ibaro mo jing sha penram te ka jing le kawan tu kapor hadin mentang azang ya jan su try te dala ya jan bu try hadu kapoi kaput ba ngapoi sha ka ka jing pen baptis haswai kata am nga debate bat tiwi parlok jong phang ka ka jing pen baptis tamba habakut utrai pada yang em upen poi pat sya ka jing pen baptis da kini ki jing pen kendu gi baro nga sobet nga lagi fab nga kwa ban let no sya ka jing pen baptis te ki baro na du tu nga kut jing mut sendan te khawe trip ujun nga let sya ka jing pen baptis te hatu kapor nga kat badang pet kidang pelat ya tu ka na menta ka jing pen baptis ngapet ya tu ka em ngong tasi ka di ka funeral di jung ni sotan na malas penrem bet yang te nga ong bet to te harian kata kila ha kapor bala de pengam nga kum tu sen de pen mi na
ngaso long refreshing te hapo wala kidang don hi kijing le bawan tamba ngaso kadon ka ta ka refreshment hapo jonga te harian kata tong la dep kata ka jing baptis e te tu lai baje men step kalip light hayeng nga yo athia lai baje men step tu nga ubom takal air slap perthat kata ka por em ka jur ha kal air uslap ujur ka light ru kam don tu ka por mangada thia ngam jup light nga perme ka light ba tu ka por kalip ka light te ha tu ka por nga yo snobet ya ka sur ju min sim ba khut kam dei tang bong bu syukran hapo ka min sim jo ne kalong sul literal and physical ngayo so be ka sur ju u bet be mindful to sharai katari ka jingmut te hadian kata em po bangayo so tu ka sur kam syukut kum tu ngala peliat ki khmat ngala peliat ngalong kendit ka sur ju min sim ba khut em ka sur ju min sim ble ka kraw do kata ka bangam laban bu dosu nga sulong bet po bang kendit na bathia nga sulong bet nga ang sakat bang ngadang nga peliat ki khamat ngayo sok bakata kasur kadang kaja suki ngada yo snobet di kiskor la de physically ngayo snobet te harian kata pa de po bang ngadap yo snokum tae te nga snok kemen u try u fulfill te ya katu ka jing kwa jonga because nga shit don mo katu ka jing kwa because kum kini ki shakri u blay anyone ki bang kendu dan nga shit yo snok mo ki jinga se ba ngayo so bu mensim u try ukran hanga kum ta ngayo so bu mensim u try ka ngaru nga panu mensim ba wala tu ki por nga pat so thu bhash phang ju tamang u try nga kwa yo snok ta nga kwa yo so ban mo ka so du mensim ta nga kham expect ka de ha ka por bang adep ya ka ka jing pen baptist tu ka por ngayo snok bet physically ya ka so ju mensim ba khut an nga num laklet hadu bu try wan sha nga nan no po perthai am num laklet shu ka sur ka jong u batang ni tu kan tien be mindful hadu menta em kadang ya kisin ki por ngarang yo ki jing kai bathma tang ar kan tien ukran mensim ba khut tamang ayo pada ki jing kai bathmai balong alert ban sharai ban pet yela dia balong watchful kata ki balong kawai am blong ka jing kran ju mensim khut klong ba menta em nga namar uniu sotan uyat ukerhu bet kumusing tu usu abet yano ba ungut ban bam trili te takadaw ngai la dia ngasu banglayat menshwa kum no mo haka perthai te takadaw nadu bangayo so ka sul jung try ka pelong yang ate menta bangalong alert bet ke bo nong shun uthap kum nom noi nga ngahap ban shlong alert bet kata ka jinglong alert pdm ka long ba da ka banga shong ngashong man ka miet bat utrai man ka jan miet bat utrai ngashong nga spend time bat u ngam tip skentane ar kata kat bayat ka por mar bre shong bu utrai ngam tip ka por ka yat kum no ngashong bu utrai haktien bah ka jing duai hot ki wan ki jing le ban pathat ban duai ru tang ba wala ka taru pade ngashong bet pat te nga ai ngu pade bu jisu uyarap bet yang aman kasi hadu ka poi ka por pade ba ule shibun ki kamba kurkhu yang ada ka kam ka jam e kum tu la le shibun ba ki kamba ka jing em ka jonga te menta pade nga ai ngu you try ba ngai jan bat u ki don ki visions bangayo na u bat nganget ki assignments bu try u ai yanga bangalong kanong phla sha ka perthai man phlai ka buram ka jong u ban phla bu ulong shau ta unong pen em te u bam ju e bat ude ubayai sha aslam bat nganget mentaru nga ade ka jing thau ka bathamai ba uno badon hau kris ulong jing thau bathamai nganget bat ka senjat ju min sim bakhut ka don bet bat nga menta ta nga ai ngu shisha na mentau try nga ai ngu ka buram ka jong u kan yai pau bet ka chabalet nganget bujisu undan rengkat un pen kop bet yang ahi da ka buram ka jong u ban phla bet ya ka buram ka jong u kat chabalet te ngasngu sha na mentau jisu kris bat na menta kini kinong syarai kiba ublei upha ka jing em ka jonga kila senran kila yarap kila ai ka khtin ki pendwai na menta jonga bat dia menta ka yeng ka sem ka jonga ngasungu na menta kini kinong syarai ki sakri jong ublei sha ka potnet ka tim potnet bat kiwi dik sakri jong ublei ki banga kendo ha ka jing em ka jonga bu try hi upha ba kin yarap bangan yat banjan shu try te tangkat tahi ngabat ngapen slot dia phi baro kinong pet ba what you give up yat bet bu try yai ne bet hu try namar usotan uyale bet ban penthat uyale bet ban penduk mensim uyale bet ban bet la biang kam mentoy ban doi re em tulong slur tulong khlan bet namar balai
kan ne ki baro ngidon kam bet balong ban ne bet hu trai ngidon kam tang ko ban shu ne bet ha u ban hang tang sis thu ya ka bor ka jong u shong bet ki ka jat jong jisu pin sa thu ka jing ia ka jing pentingan ka don bet ladap shong bet haki ka jat jong u jisu te nga sungu na menta ka potnet ru ka ai nga kalat bangan phlai ka ne ka testimony bat nga nget ba ka ne ka jing phla ka jonga ka long ka jing kor khui pi we ki ba pang ki ba stom ki ba hap ha ka per thei tu kan mau bat tu tip ba utrai udang yai ap ya pi hadu menta nga nget utrai un pen khia ya pi om tang ha ba kan jado henre ha ka mensim bat tang kat ne hi na menta ka burang blai amen nget kene ka jing phla jong ne ka khon ka jong tana ka long jing kor khui ya pi ka ne ka sngi ban nget kum bo blai la le i amelia un le kum ju ru ya ka jing em ka jong phi utrai unang pelai lo ya pi utrai unang pen sle ya pi utrai unang pen sung tho shu ya pi unang pen sung tho shu ya ka ka ba u ulong baru ken udai ni de wai ne ka por ka menta bu try unang ai bor ya pi ka ne ka sngi ki min sim ki ba wan ha pi sngo marway pi sngo kenja pi sngo bom dan ba it ya pi sngo kum ba pi long loss pi jalenti kita ki min sim baro kin do na ngin bathat ka ne ka sngi ngin duai kan ka por bin yo ka presence ka jong blai kan mau bo try ha kan ka sngi kwa ban rung ha ka gm ka jong phi or try rung ha ka gm ka jong phi phin long mar wei sho phin long bo try ngin duai try ne ka por nga ngo e me ko pa me le ki kamba try nga sngu me la kar khu ko try ngi lam ka ne ka jing pla jong amelia ko try but try o nga nget men da kar khu lang ya baro ki ba snap but ki ba shash ko ka tin ka jong me bang da duai nga da kar khu try hallelujah gini way ko try men sim jing dum men sim jing te jing ko men sim jing sngo marway men sim jong ka jing sngo thli ki men sim ki ba sngo lenga baro again the kut na pi ba bin yo ka jing lai loi ka ba shisha bo try and one happy la mo men sim ko bin yo ka jing em ka ba dap ka jing em shisha ka ba dap kar hai kan bangada dua yang ada kar film ta sngi film ki breu ki ba comment tam film ki breu ki ba lai loi tam film ki breu ki ba dap da ka jing suk ka ba plat ki jing champang baro ba ki breu ki ba tengen na mar fi don yo men sim ba ko bo long unong pentengen ka jing em ka jong pi ka ne ka sngi lapen ka la ka jing yam ka jing ke kata ka jing so si ka jong pi ka jing kemen ba kata ka jing dum ka jing shai ka jing yap ka jing em ho shi sha try me pen ka lai ki ba ki yo ya ka beneng yai ngo try me ka ku ni ki kon hallelujah ka la kila light na mar me la pelai haba kono pelai loy dashi shaken pilong ki ba light loy hagar tengu jisu amen ba amen prawn nang kerku nang ai bore fi nang pen sle fi hallelujah hagar tengu jisu amen